Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian ke Jingshah Subasha Thang ki artali ki kali ki balaja ha ka shiteng senya badha ka step perngap jong ka khat artrik ubnai leber arhaja apusan ha ka ba ka wei ka Jingshah ka dei ka balaja halaban bad ka wei par hanong mensong na kalyang superintendent of police ka East Khasiels district uba Vivek CM ulayatho ba ka Jingtohkit halor ka ni ka Jingshah kadang Ïaid chakman banlap ya ki briu ki badan kti ha ka bale ya ka ni ka kam kumban chukudaw hangni kawai ka alto 800 kabadan ya u registration number ML not san ke Nyausan Sau Khandai kabadai try jong unong tray ka railway guest house kabala sha athang ha kapor khat architect kapor senya kat badang penyeng ha ka phalau jong ka office kabadan halaban kat baha ka Jingshah sha athang kali hanong men songpat kabalaja ha ka step perngap jong ka khat artrik ubenai leber arhaja apusan kawai ka kali Maruti Swift Desire wrongly kabadan yo registration number ML not san AB iway R not Khandai kabadai ka kali kabala penankam da ka office Meghalaya Infrastructure Development Finance Cooperation kalasha athang hakate ka jaka bat kala julor na ka benta bashakman ha ka jo kapor kini ki artali ki kali kila sha athang hadien ka Jingïakhih jong ka Sengkhasi Students Union kabala let banya turkan san sharelbong kalat bandrung syapo ka yeng dorbar tauan ka jela halor ka nong rimban penpau ya ka jing persya ka bajur ya ka jing temu banwan ra ya ka lintirel hapo ka jela bad kumju ban pentrei kam ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act arhajar apusaw USP ulaong bahadu menta ompat syamla dan sakhi Henry nakalyang katanat pulit kadang wat ya kinu kisaki sabut kenang banlap ya ki runar ki badan kti halor kani ka Jingshah bad ongru bakatanat pulit kan sabut dien bhaling ba ki kor ringdur ne ki CCTV kamera habakali hatu kani ka Jingshah thang ki artli ki kali kadai hadin ka Jingïakhih ka sengki SU USP ulaong balesi kate ka Jingshah thang kali kadai ka badan bentalang bat kate ka Jingïakhih ka seng ha kate ka sngi Henry nakalyang katanat pulit kadang yai bu dien Jingtohkit halor kani ka benta Jingshah Thang ki atli ki kali nong ba shlo kawai ha nong man song dong kadyang ba kawai par halaban sa hatola phila yo nem na kalyang ratana pulet ban kyam mi ki bre badan kti hat ka kam Jingtohkit kadang ya ni kerja min yang te kalau London bai dia Jingtohkit kadang ya ni laki ka case ni register but Jingtohkit ni achpa dia hatola dan sa ki sakhi habede bete Jingshah dan sakhi rumta di nidang wat itu ki kini disebut bagi laban lab kini ki lunar ya ki ong ba padan ki sikor CCTV hati ki jaka kam tam po nong man song sa tharai ki phila ban yo bat ki breuling ba kajeng pet jong phi ki CCTV nidang persang ban dan ang ki CCTV hota ki dasi paramacan ta jaka ba syathang dia hadu mentah ni pat yo ini footage dia ini yo sebut dia dasi kadang ka kadang benta ba Jingïakhih ndai baklaja arjaka ndai ya kata ngin Jingtohkit